Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi. Bad ha kane ka video ngin peit ïa kane ka post kaba dang shu lait thymmai hapoh Meghalaya. Subscribe bad turn on your notification bell khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Bad ïa kito kiba prepare lane pynkhreh na ka bynta ki exam kam, phi lah ban join ïa ka channel membership da kaba phi click ïa u join button khnang ba phin ïoh kiwei kiwei ki jingmyntoi. Ka ICAR Research Complex for NEH Region ka pynlait ïa kane ka post mynta u bnai 2025. Ka kyrteng jong kane ka post ka dei Young Professional Grade 1. Ka last date lane ka tarik kaba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha u 1 tarik bnai September 2025. Kane ka post Young Professional Grade 1 ka lait kawei. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 21 snem, bad kaba heh duh ka dei 45 snem. Bad kan don ka age relaxation haduh 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe candidates, bad 3 snem ïa ki Other Backward Classes candidates. Ka salary lane ka tulop ka dei 30,000 ha ka shi bnai. Bad ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka BSc ha ka agriculture lane horticulture. Phi donkam ruh ka experience ha ka horticulture, bad ruh phi dei ban don basic knowledge ha ka computer. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kane ka post, phi hap ban pyndap ïa ka application form. Ïa kane ka application form phi lah ban lap ha kane ka official advertisement kaba la pynlait hi da ka ICAR. Bad ïa ka link jong kane ka advertisement nga la ai hapoh description jong kane ka video. Phi hap ban print shuwa ïa kane ka application form, hadien phi hap ban pyndap. Phi la dep ban pyndap, phi hap ban scan. Bad phi hap ban scan lang ruh bad ki original documents ki jong phi. Bad phi hap ban send ïa kine ki scan copies jong kane ka application form bad kita ki documents ki jong phi ha kane ka email ID, hoddsre@yahoo.com. Ki candidates kiba shah shortlist kin sa pyntip ïa phi shaphang ka walk-in interview, lano kan long bad hangno kan long lyngba ka email. Bad nga shu kwah ban pynbna syndon ïa ki members ki bym kwah ban ïaid lait lane miss ïa ki videos shaphang ki notes lane ki questions na ka bynta ki exam kam, sngewbha sa peit beit ïa kane ka playlist members only videos khnang ba phin ym duh ïa ki notes lane ki study material shaphang ki exam kam. Ka video kaba paw nyngkong duh ha kane ka playlist kan dei beit ka video kaba thymmai. Te nga shu kwah ban pynbna ruh ïa kata khnang ba phin dup tip.